Kajing bata jong ka High Court of Meghalaya haka khat sau Tarik nailar araja arpusan ya ka Shillong Municipal Board ban IT ya ka kaipot jong ka jingdon kin nongsong Dukan di Madan Laitumkhrah kala kut menta ka sngi batlasai kin hab ban IT kumbala penmi ya ka hukum haka sngi basyong bishar. Kani ka jing bata ka wanlingba ka Division Bench jong ka Meghalaya High Court ka bakan top yo Chief Justice Indra Prasana Mukherjee but u Justice Wan Lura Ding do haka sngi ba ki syong bishar ya ki application jong ka seng samla Laitumkhrah yang scam haka hok ka bala pen sngo ru ya ka jinglong kloy ban longkum ka party haka PIL ka bala dab ban ujor kham menswa da ka dorbar snong. Haba penmi ya ka tege jing bata ka High Court kala bata ru ya ka Shillong Municipal Board bakan le jurep ban penlong ya ka jing toket bat ban kentop ya ki kerteng bat ka jingdon ki Dukan de Madan ki ba claim license haka kaipot ka ba ki day ban IT haka yeng kasari haka arpo pratar nailar araja arpusan. Haka application ka ba ka seng samla Laitumkhrah kala IT kala pen pau ka jing smokia ka ba kraw halor ka jing de bian ka ba claim da yo jing bit jong inong de jing de Madan lani ki hawkers haka than Laitumkhrah. Haka application kila ongru bakani ka jingkiu jong ka jingshong Dukan bian jong ki nong de Madan kala wanra jing e ka bajor ya ki nong shong snong ka penthot ya ka lait kawan jong ki patba bat ka pen khen ya ki kendon jong ki nong shong snong bat ki kendon jong ka sar. Kum joru haka application kila pentep bakila dabru ban tersat lang ya ke saki satar ki ban pen shisha bat ka jing mudui jong ki ka bakila pen I ya ki dor hidar ki jing soy jong ki nong shong snong ka snong Laitumkhrah ki padan hadu khat lightly ki dong ki bala kubur ya ka jing sha pendek ka jong ki haka let kawan ki school ki bakan thop bat ki badan jing duna ha ki department bat ki college ki ba duna ya ka arpusan Tylli haba khen kulum lang ki dei ki baju pen sngo ya ka jing bom sngan jong ki khenna haba ki yat ki jan ki hospital ki badan ha ka thain Laitumkhrah ki batrai bat ki wei nakaliang ka seng samla kala buru ya ka jingkerpat ya ka Meghalaya High Court bakan ne kerke ya ka ne ka kam bat ban shem ya ki sen jam ki babyang ban pen bet ya ka ne ka mat na ka benta ka jingman toy lang jong ki pajba. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.